Ka Deputy Commissioner Ribhoi District menta ka sengi ka khatsau terik ukala lengkot R1000 RPR ka lapan lai pai ba no ka electoral roll ka bathmai ka bala pendap ban penkre iki jing penbet Haka draft electoral roll na ka banta baro ki santli ki constituency har Ribhoi kata jong ka nongpo constituency ka Snem constituency Jirang constituency ka Umroi constituency bat jong ka Mauhati constituency. Katai ka electoral roll ka bathmai katai kat kum baladap penrung kerteng ki baladap khat pras nam shaneng ka balala ban pendap hak shitarik ukala lengkot R1000 RPR kat kum ka registration jong ka electors rule khat khandai spa an riupho hagani ka sngi penlai pajba ika electoral roll ka bathmai lai don lang ki ERO bat ki AERO bat ki nong ketkam jong ki seng sign perthai na ki santli ki constituency ki bakan thop jong ka party congress PDF NPP HSPDP bat ki wiki way bala IT ru ikite ki electoral roll shikite ki nongilam jong ki seng sign perthai ki balaya poi hakane ka sngi katkum ka jingethu ka deputy commissioner ladon hadu Kumba phra hajar ngut ki khna ki baladap khat prasnam shaneng ki bakhlam pat penrung kerteng haka electoral roll hanrei da ka jingtra shitom lala ban penrung yeki haka electoral roll ka bathmai ka bala penlait menta ka sngi bat menta ki sa satang Kumba khat san spa ngut AA bat yekini ki brangsa on sa pendap no shen Haka ju kapor lapan benaru naga benta ki khna puli ki baladap yakarta khat prasnam khamtam kitu ki badon shabar jilla ki la ban apply ya ka epic lani ki voter ID ka jongki dakaba ki la ban download you apps na Play Store kabalashna da ka election commission jong ka re India kabala tip kerteng voter helpline lani la ru ban late na ka Google site daga ba phin type ya ka website address www.nvsp.in. So mentah kasih ni pelat ya kan ni publish ya ke electoral roll tumai ke jani ke pada di date ke distrik Januari R1000 RPR ya kita baru ki kena ki ba nadap kat presiden la depan ai ki ketem jengki ki bilang biang ni la depan pendung ke electoral roll tun kat lang ki don kat tu kat ni ki polling station ki ba tumai ru ni la redefine ki conditional kat kumka agreement ki bani together with ki political party but ka jing menjuring jangka election commission of India te kumanjkan tip ni don Kumba prajar ki gap mo ki khana ki baklan pat rumah po ka electoral rule milala ban bridge that gap mata kisah sangkat sangspa ki ba kelempat yo ban pendung ka electoral rule te yakan ni ka di ongoing process kabang ki kila ban pendung hak no kono por maria dak khat prasna but kani kana andi online so they can go online and enroll your day da ka ba ayat tan ki got isla ki ba biang ki ban supporting ni ki claim ka jong ki te tang kat tahi but ye ki tu ki electoral roll ki ba mila plat madak ni mila hand over sha ki south ki political party kata ka INC ke NPP HSPDP but PDF. Thank you.